Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Baroh ki dukan kiba don ha ka shnong Mawjrong ki la khang dam lut mynta ka sngi ka 24 tarik u Naitung 2020. Bad kane ka jingkhang kan long na ka bynta ar sngi. Ka daw kaba la khang lut ïa ki dukan ha Mawjrong ka dei namar ba uwei u nongkhaïi synsar uba na ka thaiñ Mawkynrew u la wan poi sha kata ka shnong bad kumjuh ruh sha ki thaiñ 12 shnong. Utei u nongkhaïi u dei uba la ïakynduh ïa uwei na ki nongpang COVID-19 uba na Amlarem. Mar syn ïoh ïa kane ka khubor, ka ophis u Block Development Officer jong ka 12 shnong Laitkroh C&RD Block ka la phah khang ïa kawei ka dukan sha kaba utei u briew u la leit ban dih sha, hynrei kham hadien pat ki bor shnong ki la phah khang lut ïa baroh ki dukan tad haduh ban da ïoh ïa ka kaiphod kaba la phah test ïa utei u nongkhaïi. Kham hadien la ïoh jingtip ruh ba ka ophis jong u BDO Laitkroh kam shah ïa ki paidbah kiba wan donkam ban rung shapoh bad kiba bun ki paidbah kiba wan na ki thaiñ 12 shnong ki hap ban leit phai. Hynrei ka jingeh ba ki ïakynduh ka long ba kim ïoh ja ïoh sha namar ba baroh ki dukan ki khang lut bad ki hap ban leit rung sha ïing jong ki paralok. Ha shnong shu ïa shim tang ban ïa sdang ïa ka bha ka miet, ba lyngba bun balang ki kum da ïa kut ïa don ki kum da kumno ruh mynta ar sngi ong shu peit phai ba la ïa kren lang ha BDO ruh, ïa kren lang ha Block. Te ïa ong ba ta u briew long pat da thikna kan, u don ne ym don, ym pat da thikna, te ong shu pat shu long shu pat khreh lypa kan. Ong ta ïa ba ar sngi ong ta ka bha ka miet ka im lang sahlang ha shnong ha thaw. Te ïa kiti ki nongdie dukan ruh kiti kiba ong la dih sha kumta kumta ruh ki briew ïa ong shu mynta sngi ar sngi shu shong noh shu ha ïing kumti, la ïoh jingtip ba dei la ong BDO la phone da sha nga ba dei ba um don ei ei pat long la long da kumwei pat sngi pyrkhat. Te sha kino kino ki jaka ba une u briew la dep rung mo? Ong ma i dei kham ïa tip ha, i shu ha, sha wi jaka shu ïa tip ma long la no kaba thikna ïa ïoh hi la Block ka dei ba la rung dih sha ne ko parking ne Mawjrong. Ta kawei dukan ba rung dih sha o. Hooid. Sha kito ki thaiñ shnong jong phi shano shano la poi to u briew? Tang hane Mawjrong hi ba. Oh ïa la, oh mynta ar sngi la ïa khang lut mynta haduh mynta, haduh mynta sngi la shai. Sunday. Te ïa plie noh sha nyngkong. Long ka dukan hangto Mawjrong ka khang tang hangto ha parking ma? Mara khait ki khang lut kane ki main surok bah kane, ki khang lut kane surok bah. Oh. Hooid, hooid. Te u BDO ong ïa phi kumno lano na jingtip? BDO ngi ong na ka sa kian ngi ei tharai ngi ong da ïa phone ti briew ot ha lah ban ïoh jingtip ei tharai sa kian ngi ei la sia ei ki ong.